Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. U Myntri Sorkar ba dei khmih ïa ka tnat Sports and Youth Affairs, u Bah Banteidor Lyngdoh Mawphlang, uba long ruh u MLA jong ka Mawkynrew Constituency, hynnin ka sngi ka 1 tarik u Jymmang, u la leit jurip ïa ki katto katne tylli ki surok kiba hap hapoh ka constituency jong u, da ka jingthmu ban maramot noh ïa kiba la sniew bad ban siang rong noh ïa ki surok kiba dang sahteng ha ki shnong kiba don ha kane ka thaiñ. Ha kane ka jingleit jurip la ïadon ryngkat ruh ki officer na ka tnat PWD Roads ba kynthup ïa u Executive Engineer u Bah B Syiem bad u Assistant Executive Engineer u Bah K Nongsteng, ryngkat ka jingdon lang ki rangbah shnong bad kiwei de ki riew rangbah jong ki shnong. Ki shnong kiba u Bah Banteidor Lyngdoh u la leit jurip ha kane ka sngi ki kynthup ïa ka shnong Laitkse, kaba ym pat ïoh surok rong naduh ba la sdang ban seng shnong ïa ka. Nangta ka shnong Thangsneng, Jongsha, ka shnong Mawkynrew bad kiwei kiwei de ki shnong kiba don ha kane ka thaiñ. U Bah Banteidor Lyngdoh u la ïathuh ba na ka liang jong u kum u nongmihkhmat, u donkam ban shim ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah nongshong shnong. Bad u la ong ruh ba ïa ka mang tyngka ban pynbha ïa kine ki surok bad ban pynheh la dep ban pynrung, bad ïa ka jingtrei yn sa sdang ban trei noh mynta hi u snem 2018. Ki surok ki don kiba la dep pynkhreh estimate, tangba na ka liang ka jong nga ngan leh shitom ban pynïoh sanction immediately. Ba ka dei immediately, ym dei shuh ban ong da kumwei ruh, hooid, ngi dei ban ïoh sanction kane namar ba nga la ïakren bad CM ruh, nga la ïakren bad Delhi Minister ruh, namar ki ruh ki tip shai ka jinglong jingman jong kane ka thaiñ jong ngi, khamtam ba dei ba surok. Ka dei kaei kaei ka i ba isynei palat ban peit ka jingshah ibeiñ, shah i khonswet, khamtam ba dei ba syngkien. Te bad kine ki surok shuwa ba ngan wan, ngan ïathuh ïa phi, ngi la dep phah leh estimate, ngi la phah shapoh department ryngkat bad u EE, ngi la dep ïa pynbeit. Ha kine ki bnai kiba la leit noh, haba nga dang long MDC ruh nga la shim khia, nga la pynïakren. Bad ym dei tang kata, ha por ba nga dang long MDC ruh ki don ki surok kiba la ïoh hapdeng ka jingtreilang jong ka government hi, nga la pyrshang, nga pan jingïarap. Por dang long PWD Minister Bah Sniaw ha katu ka por, nga ïoh surok katto katne. Te dei naduh katu ka por ngi la shna, ngi la da katto katne kine surok shane ngi la buh estimate lypa. Te mynta ngi la don estimate, ngi la phah, ngi la dep phah ruh. Ngi la dep phah ruh shapoh department. Bad nga ngeit skhem ba ngan shim khia ban pynurlong ïa kine. Namar kane ka dei ka jingangnud jong ki paidbah. Nga ong ïa phi, ka potentiality ka dei kawei kaba kane ka constituency ka don. Ka jingitynnad jong ki jaka ki puta. Ka tourism lei ka la dei kawei kaba la khring mynta. Phi peit ka Laitlum. Ngin sa leh inspection hadien 10 tarik sha Laitlum ryngkat lang bad u minister jong ka tourism. Ba ïadei bad ka lynti syngkien bad ka jingitynnad jong ka jaka. Ha kajuh ka por ka don ka tourism spot kaba la bna bha shane mynta, ka dei kata ka Wah Rashi shapoh Syntung. Tangba ka surok ngan ïathuh ïa phi, ki briew kim leit dei tang na ka daw ka surok, ka jingsniew palat surok. Ba bun bha ki kwah leit kai shatei, tangba long ka jingbymbiang ka surok ka dei na kata ka daw kaba pynlong noh ïa ki ba kim lah ban leit. Don kiba leit tangba ki hap ban wai da ki kali heh. Don kiba leit da ki bus. Mynta ki ter ter lane da ki Scorpio, kim lah ban leit kali rit. Hynrei mynta kum u MLA jong kane ka thaiñ, te ngan leh shitom. Namar ïa kane ka surok nga ruh nga la propose. Nga la dep ïakren mynta. Ka dang ïaid ha ka jingïapynbeit mynta ba naduh nangne Mawkynrew haduh ha Syntung ngin ïoh ïa ka surok rong kaba paka. Bad na ka liang jong nga lei kum u nongmihkhmat nga da sngewkhia shibha palat. Namar nga i ka jingeh jong ka paidbah. Ngi ong mo, ka surok u dei u, ka surok ka dei ka budlum mo jong ka ïoh ka kot. Te lada ym biang ïa lynti syngkien te shu ka jingdonong kaba khraw.